megalayapost.news. Hadien ke jing'o jingnau nagi babon kinong sang senong bat kinong sang dukan hapo kanong po taung shopping complex kaseng ribhai people council RBPC mentagasi gelalit sendan banjurip ya kete ke shopping complex ha nong po kanang bantip ya ke jing shisha kumalapun pau de kipat ba ha gani ke jinglet jurip la alam du president ke RBPC ba Jason Lennox nongrum lam bagi dekat kaseng ha ka ba gelalit banjurip ya kete ke shopping complex ka ba la alap sibun ke jingtuna. Gaseng hagani ke jinglet jurip kidan shisha shibun ke jingduna nandu ke jingpen biang ya ke penkhana pajba ke jingbom biang ke ke jingbom biang ke boarding elektrik na ke jingbom trikam ke generator berkhamtam ke jingbret pathar ki jabo ke bakta ya ke kot ke khia ki nong dukan baru ki pajba ki balet jinglet hagte ke yo kampalat ingin pengisong dukan hangni kedai ko ka namar ba tang nakada ba kamdan ka penjenjar ini kidan ru ki balami no namar ba bomdan ba bat ban shabar penjenjar tegal penun kampung ni bu beauty parlor ko teng haban thiet teng habra na yen dong kashin jing ta kan te plus customer ki thia ki thut no namar ba le teng ki sam shabar ki haban shong ar kanta lai kanta sau kanta ki haban shong ni teng tamani shabar ki mio telong ka penjenjar ki kiru sakawiru ka penjenjar ngi daslam patut shene ngi habannya kumti ikong bayo shong te pe habannya man kasi man maslam te ka jenjar hadu kata tahingi te plus kataru long kam shingan re yangi teng tang shamdum kilawan ki kena kam kai la te ni tabun si kena di drugs ever ben idu kan tang shifaro ngi munur te ka jenjar hadu kata ki ngi wat ban shabar ngi haban shadu surok sha shikte ki private building sa sawayom shapo tiki building pada surok ya haban shadu shite te kateng-teng kawan ka jing smaru nama kidon kidalas ni shadien teng ga le shabar nanti na jrong slap ru le shabar ten kasma shadu ni shapo ru te tang kita hi to katang ne tu iri syama habangi dadu bagi song bukan hangmi ka jingge ka berungkong hangmi hamuda dei ka penkhana namara penkhana tu por ba garang long de tu garang long penkhana te tang ba kimia sumar kimia meeting kile plumar kia ayu pathar ni tadau kalong kam khut ke ta aru ta hadir bade hadir kata bade ka hadu mata imdon ngi rele sabar ni hable biasa sabar ong ma ini sabar teng pi kajing ka don bet ke namar ba man gesingi don ngi ban sabar tega ka sha le ta ka we pada kepun ka balai ka bang di don jingnya hanya muda ba kiwan ki brio benaba ta don makna security deh gimla li era bagi ban penjaklia ini lah jakai ini dia akan tahu kendong kita sabar pathar kendong belum diri boleh sabar deh kata bat nakta habang ipik hapo jong gani ba ground floor jong gani muda deh kibun pelat kini diberi giba bawandi wide bawandi kiat bawandi drop semua itu habadon kita buat kita don tenteng kijak mo habadon kita buat kita kijak ni ban buktiar sipo ngenur deh nama kijak kijak sementara kami ini mensong yang ini besong bukan hanya muda Asya ngide bani tuli para nungsungkan bani min dawa bani kulong do ya tadi kami de dan tasukman dulu tinggal dia telang belu de nanta kajing kucing subah nak kajing kucing yang muda ban ke internet kan yang muda tentang dia telang aku dan jongi kita nungsungkan berarti termin buat kowe ke anglut detang katahi ba yakni nungsung bukan hitam hidan bukan lagi mia pli ketowi walos ba
long ba bang idon kan gim juga pli kemudian ketika yoru aja ka ba kanang mo kanang heyo kanang rit pali mata pun pakan kam jungi main de nagala ni susi bagala kumni ka po kam dadon dikenare atu generator bodo atu po ro ngapip re gai hanur kom bekibu tusin dale keren tang ba yang ba abang peniang pelat nomor ba kahe kabam harus intagi layat tu ini bakabam arpo leta sekitar tingong don jumu yu de bude bahe mo pare on bude barit jadi saya katu kin men mide ban mide ban late request nanti na jaka bari kai ban mu na ko barit je bude bahe mo katu ta sibukai naru batmai ke sulong bentu hadung ta sedang mendiskrap no itu andre gamdom su dan pun kam ngamtre banang ka na tiga main generator di hidon kang yang tolong kaba kani kemuda jeni tolong kabala la jinjar isya tolong kaba dunah do kata nama beli ka toilet ro ngindon di jinjar kele toilet ni habis sposo iyom dekat no tolong kaba ni sakom slap ro ka hap ti nang ta sejabo jaban ro kami ikut kami pangat ting kuak ba ikut apa kan ni kemuda kindon kiwi penpet kiban long per no mo nama tano ngi jinjar kam taw le ka toilet ka banong kom tam ngi sundukan hane kan no ngi jinjar kelit kawan ka kamdon ka jakria te nakaliang jonga te kerpat tangkatai ba ki sen palang ni kiwi ru kidon kam ban penpet ba long ban perkat ini kidon sundukan jonga ni kawe kiwi bai pli dukan hane long kim la ban yasa pi nomor ni da long kim long kiwi ki jat betul pi nomor ni kasih om kuat ni kai ba ni nyo no tak dau pun ki dukan hane ko pli ya ki pi tang setiwa ni la khang no bangat na yasa na song tala sem ngam la ban di dong na song da ko wi pat pa ni na ko mong yang ko yang tang ta Rubah khang kila salia ba I kenja ba don bro dukan ta kadau kenja kayu ba ta kadau kimia kit khia sirun song dukan ba so salia ni te ba ro ngi kwai ba kin pet ba ken bikin ban long ka ba khoi ban long ba nai kini ba jau umi ba ban nai dot sira te Halor kini jinglap kaseng yagi babon ki jingdona hagati ke shopping complex president ka RBPC ba Jason Lennox nongrum ulong ba kaseng kanselit binya kundu ba pisngau sindan show deputy commissioner ka ribhoi ba kum kaseng ke panpauru ba ke jingdon ke shopping complex ka dei ban ajing mentoy yagi pajba ban omma ki pajba kin ma jinge na ke jimom sim khia haga ba penbiang ya ke jingdon kam hagati ke shopping complex to nakaliang jong ka ribhoi people's council sengkni Wanta kesini ni dan aku juga ni ke building ke balatip bukan nongpu town shopping complex. Kajingwan juga kan kesini ban jurip ia kan ke building nadu ground floor adu top floor. Kalau hadin bengiyo ia ki jimujor na ki pai nong snong jongka nongpu bari snong gula marjan tam ki samla. Ia ka ba hakini ki sini ke baladap ni layo bun teli ki shiti. Ia ka ba ki badoni ka jingmut ban panbhai kan ke building ban tei thmai kan ke building bat nak bentai kitu ki samla ki bedon ni ka jingmut ban seng ni ki kam ki jam afer hi kat kum ka complain ka bangi ngiyo hi kalong ba ka balik se ka ba ketik ikar kum perkat ni kum ka seng nomor ba ka complain ngiyo bong ba ki dukan ki babun hi ki di ki bakhan bat on bangi lawan mata kasih ban jurip dal ki jong ki mat ngilap sya ba kalong kumta Lek selak benong bah kawi ka floor kidon shispa atli ki stall. But haki shispa atli ki stall average ki bapli ki long arpo prapu pat ki bakhan. Ngila pasang mane benkiu syaki second floor but third floor. Ka second floor dangduna third floor lim don hilak benong. Arlai tli ki bapli. Ki ka senghi ka keren hi nak benta ka jingbit jingbiang jong kan ka building. Kayang hiru akan nongrim ban address ban highlight ya kan ka jinge ya ka ba kini ki nongsong dukan aku jong ni ka building ki ya kendu bat kemala ban sutu mane ka por ka bangi ya hi ban kendu bat kini ki nongsong dukan ka wi na pring kita ki jinge ki ba ki ya kendu ki ba kampang mek kalong ba kini ki basic facilities ki ba di bendon kini kena ki infrastructure kum ka lan kum ka jakali sabar kita ki haban equip lang ha ka por ka bangi ra ka building Henry ka finding jongi mene POE
pan khanang te kim bit ban rung breu mar yarung na jingkhang hi kila sung thu ba kam fit na kamta ki breu bat baro nadu na ground floor first floor second floor but third floor baro ki long kumta ka umru kam dan tengi keli mene gitu ki bosong dukan ngong bo piele kumno ta ki kwa ya da ka khot kamar yang ni pi kiong ni ham are sa oyom ni ham are sa ki pat ki building ki bamarjan pi kane baro ka de ka eke ka bakum ka sang ni sngo ba ong ba ni dap ka jing sngo khia bat haga jinglap jingsem jingi mata ka singi kam de hitang ka jakali chabar la ne ka la ne ka lan bat haba kren ni ka lan la banong ba ka jinglip la kam de tang apo jong ne ka building Henry ka nong po baro ka wehi ka lan ka shai thut na ka we ka po sha ka we pat Henry pat ka bangi kwa ban bu jikali na kalian ka seng ka long ba kiti ki generators ki machines ki bahe ngai ni e po ground floor ba ki bu kiti ki generator ang tinga tharai nadu bala thiet umpat simla pandon kam namar ba mene ha ka jinga kandu bar kini ba yishon dukan ki ong ba ka power backup kam judan dalip light mode lip light bang telong ba kini baro ki de ki balik sala banong ba ka de getang ka jing pun sarwai ka pisap iba pi kumbala ban sutu e kene ka building hi la be nadu shipong sinem tam ban shwa kumbala ban sutu bat ha ka dor ka ba khat new klur ne khat pra klur ra ngim bakla bat kata kamdir ka amount ka beret kadi ka it's a big amount but ka jingmut hi ha kapor ka bakira ya kane ka building hang ne ka jingmut kalong bakane ka building ka kalalong ka jingkerku na ka banta ka dong ba ka thanjong po namar ha bakadon ka building hakador ka bebet ku mengila ban sutu sanspa praspa si hajar but kumbangi ngila ban sutu kalong ba lari kira ki samla ki jongi kinyo ban set up lane ban establish ya ki kam ba pher ka baki ki don jingmut namar kane kalong kum kawin ki lat ban ai kalat sengkam sengjam ya ki kun samla ya ki long mi ki long pa ki jongi henry kum kalong menta ngimtip ka ika problem ka badon hapo juga ne ka building henry ngiyo iba ki dukan ki babun ki khanglut bat ki bapli gidi tang ka dukan ningot te kane kadi ka ika bangi na kale ngaseng ni smokia but ngihap ban perkhat thmai menengi nang ikran ba ki ti besong kan ngombat kane kadi ka kam ka bangi hap himta ban ya shong ban perkhat bangin thau thmai kane ka nongpo town shopping complex pila na kalong hakane ka rukom kane ka kalalong man kumba long no kadon ka tim ka bong ka purpose ka juga ka diban im hadu kini si pamanta yang dikamlong pat kumta namar ba pi kene ka building ka jaklia pet ka tin meneh bangi wan kane ka koridor kane ha pleng pet hadu montar ngi ka jingdap ka apa slap pet ka jing pe juga tin pi kene ki repairing maintenance ka management kini ki long ki badon kam ka audit kitu ki basong dukan ki bamusong dukan ki bakhang ki banai ki snem kadon kam ka audit don kam ban khot yaki don kam ban sungthu ka iga problem balai khang balai mla ban pli bat kita baru khoi don kam ban ngi yeshong bat kalian ka seng kumbang idon ni ka jingbat ban tanba ngini kendu yu deputy commissioner insya meneng ala phone la sai ngila bani kendu yu bat kinu ki committee ke bayde dor bat kan ka kam kala bani kenu committee ni kwa hilong ba yaki bang ngini shong ban ya perkhat kum no bang ngini ban tanba kan ne ki kan ne kam de ban long ka tem na ka menta ki babun ki chat kam ki basniu apo cak bilang salah ki jongi kai ke report ka bangi yo nadu ground floor dangi lej ngilap ki bilor ket mene ngilap ki ternya ngilap ki plastik ngilap ka jinjabo ngilap ki jinglit chabar jong ki bro ki balalong chaba palak bat kane ka building kamlong suitable na ka benta ka continue shopping complex uai ban wan rung hane apo building ban ong mangali shopping hadu mentang 4 juga su ban ong bayang ngini shopping apo nongpo town shopping complex nomor kadun kadukan only handful tangkat tu kat ne teli kidukan kindon tingam ngamtip ngini shopping ya ka ehang ne tela dangi ko ai baka nongko kan kiu ka ekonomi kayo ka kuat kan kiu tengi hap em ban ailat iki nongsong snong makin pli kadukan haba pli kadukan ki don ki bandrum don ki bami don ki betiet don ki bapet don ki basiu bat katu ka automatic ka create ya ka ekonomi mar haba don ka jing etiet ya dia etiet ka don kayo par haba don kayo ka jing mun ka de no pila dangi compare ki wiki town complex ki we pat ki town ki wiki district ngimi ir bakan longkum ne hani tang kanong po bat ngimtim na kay ka daw te yakini ki problems kala ban den hangno hono ka problems ka bali se ka ba ki ka management ni kayo i tambolong ba kani kalong kum ko back up call kajingwan jungi na kaseng man kasih hane kalong bangin kersutia ya kitik badan ka bor baki ki hap ban paik mak kani ka complex ban penthmai ka revitalize bangin revive ka sachisin bangin petim ya ka glory ka burom ka jongka kumbangi ngi ong ba kane ka di ka burom nam ta ka boy district namar kum kini ki infrastructure ngim jude yo tikna
pi kane kadi ka bahek tam ka investment hapo juga distrik la abonong nomor kane kadi ka investment ka ba shongnia ka investment ka ba depor ber ka investment ka ba ailat ka ba plilat na ka banta ki ba bun ki pai nong shong jongi hende kum galok mata ngiyo sngo hangne mener gidon be itu yangi ba ka dukan te hakapor ka badon ka list de ki we ki breu tang ba ki ba shong par ki shong pateng tingi ong kum ki shong pateng ki ong badon ki ba yashim bujli lek sementara dengan shim menga ngam plidukan aino pateng yeno tingi ya smutu pat mangi kikum katu lek se kam dadi kan ka problem la kitu ki bishim pateng ki pli pi ka problem tolong ba kitu ki ba ki that pertiro kitur ki khang nya ka dukan pi kane ka problem ka balong praktikal but nakali yang jongi ku mga ong ai pi rong bangine kendu yo deputy commissioner ku mukli do juga district ba unkot ya kita ki committee but ya kita ki stakeholders ki belong relevant ba kane ka kam kino ki komiti ka management ka badipe ikani ka kam nakali yang jongi bukasen nyin ra khmat jongo deputy commissioner but ngine syong ka meeting ban penbet bagi yo ban review kumno bangi nyela ban penbet pembiang ya kani ka nongpo town shopping complex namar ba ku mga ong ai pi kani ka jaka ha bagi wan hangne ngine ban wan ka jimut ban ya thiet ngine ban wan ka jimut bagi wan page ki jingdon kam ompat da ki we ki jimut bagi wan hangne bagi lek ki kam ki ba long aurea ka kam ka ban pentron ya ki lang salang bagi wan di kiat bagi wan ya kendu samlalane ki kum kita ki jai kam pi hadu mata mani per ngiki mi cedrong yu bagi badan hang tei ngamtip ki lek yu ki suya yang ki suya syong ki suya keren kam don kano boong ba kidi kita ki ba one yo one heart one tit one pet te kam long kumta temut katu ka purpose ka ba kiseng ye kane ka yak no ken ladanga nga ong ba mentang ai pisai ya kano ka district ya kano ka town bangan set up bangan establish kat ikane ka building pi ladangi i baka result juga ka long kumne mut ka de jing sarwai ka pisa ba katu ka jing tmu ban le ka kumtar ka yak no kada kaliang juga seng ko mga ong na du basdang ban yimdon na ka we ka jingmut ban kento ban penlong ban penkeladur ya ka and they genuinely kumbangi yo ka complain ni one based on that but ka finding ka jingi ka long roba kan nongpo town shopping complex kadi ban keladur but ka syong hangi kinong syong dukan ka syong hangi ki bayatri kini ki kampai ba ka syong hangi badon na ka bor ban pendek bahai ka Meghalaya Post.news